Khublei paralok ïa phi baroh ki subscriber bad kumjuh ïa kiba dang thymmai kiba peit ïa kane ka channel ruh. Te lada phi dei ba dang thymmai, sngewbha ban subscribe bad share bad like bad comment. Khnang ba phin ïoh ïa ki video, ba phin ïoh ban peit mo. Namar nangne ngan pynmih man la ki por ïa ki video, kino kino ki video. Te mynta bun ki paralok ba nga la ïohi ki pynmih YouTube mo, lane ki lah ban long YouTuber. Hynrei kawei nga mut ban pynshai ïa phi ki paralok baroh. Hooid, ngi shait ïa phone, ngi shait ïa tek mo. Don ki paralok ba shait kylli ïa nga. Kato ka video shu buh ba la dep upload long ne em long, kata nga mut ban pynshai ïa phi lyngba kane ka video. Baroh ïa phi kiba long YouTuber ba dang thymmai, ba dang shu plie channel thymmai. Ba kito kiba rim te hooid kiba la bun ki subscriber kito ki la tip bha. Hynrei ïa phi kiba dang thymmai, bun nga shait ïohi teng teng phi upload ïa ki jingrwai lane ki sur jong kiwei. Te kato hadien habud phin sa shah object kato ka channel jong phi. To lada kito ki trai video lane ki trai jong kito ki sur kin complain. Na kata ka daw nga kwah ban kyntu ïa phi ki paralok dang thymmai kiba plie channel YouTube ba lada phi kwah ban long YouTuber, wat nym copyright. Namar katkum ka section jong ka copyright ruh ka la don 107. Phi hap leh beit da ka original ka jong phi, ym dei ba phin shim ïa ki sur jong kiwei lane jongno jongno, lait noh sa tang ba phi la ïoh permission lane uto u trai sur lane u trai video u la ai bor ïa phi, te kan ym long copyright ïa phi. Namar hadien balei ngan ïathuh lypa ïa phi, namar ba hadien habud ynda phi la ïoh 1000 subscribe, te hadien habud da phi mut ban monetize, na ka liang ka company YouTube kan reject ïa kito ki video jong phi baroh lada ki bun da ki million million ruh. Namar balei? Ki dei ki copyright. Te phim lah shuh ban monetize ïa kito ki video. Na kata ka daw kan shu long lehnohei ïa phi. Ka bha ïa phi ba phin leh da ki original, lada phin shu rwai hi, phin shu tem hi, phin record kino kino kiba dei ki jong phi. Namar kan suk ïa phi. Ki music, lada phi don ki video ba phi shna, lei phin ïoh music, leit na poh YouTube hi, leit na Chrome, phin ïoh ïa ki music ba ka YouTube team ka la buh free ba ngin use. Kam don jingtah lane kam copyright, kam don jingshah complain namar phi hap peit ba don kiba kam long, don ba ki music ba kam ai free, ngi hap credit, ngi hap siew. Hynrei peit ïa kiba ki la thoh hi, hangto kiba free phin sa ïohi. Te nga ngeit skhem ba lyngba kane ka video phi la sngewthuh baroh haba phi leh YouTube, leh beit da ki original, khnang ba ka long kaba myntoi ïa phi. Bad sa pynkhlaiñ ka jing update ruh khnang ba ki video jong phi kin sa phriang bha. Kumba hadien ba phi la update kumto man ka sngi man ka por. Mo, te ngin sa ïakynduh pat next video.